Kubor nagaslem jong unongsan Hima. Sa hanreo tali ki Kharkhana thang do yong bean ki bala sha Pynpra biang Mynta ka Sngi balang ka khat khandai trik unaitung arhajar arpulai ha ka than shalang ha ki Bor district ka West Khasi Hills la ban kedo hangni bagate ka jing Pynpra jong ki Bor district ka West Khasi Hills yakite ki Kharkhana thang do yong bean ka long da ka ba shupin bthei ki atos khana jong kite ki Kharkhana ka khubor ne ki Bor district kala ong bakat hadu Mynta arpu artli ki Kharkhana thang do yong bean kila sha Pynpra henrei ka jing Pynpra ye ki Kharkhana kadang ya shakmat ha ki Sngi ki banwan